Hakane kayo kirish bakuy tongin duway nagabinda I Jojo Rita ba kajing tumu jongi barokawe duway nagabinda Herbert Dingdo ba idon happeneng jimpang kajing shitom duwayru nagabinda kiba pang kiba shitom baro kiba happeneng jongi hagane kapor bu duwayru nagabinda kayinga sembala jot duwayru nagabinda Kadalin nongrum badai kasngi ka jongi minta kasngi bau jisun karto ya I bad kumjuru ban seiso yagi jing tumu jongi baro duairu nagabinda besparwel wanyang badon happeneng ke jimpang ka bajur haga hospital bakabor jisunang trei kam halo jongi Kenapa sing ruwais dang mas lais palepenrio. Lais palepenrio. Shaduan utrangin kiuring kat badu. Shaduan utrangin kiuring kat badu. Dajiknya bakut badu lingdo utrang. Bagabor Jesu naman yar halo jongi halar ki jing tumu shimet ay Jesu nam pen kandang yangi karpadi piru ben duway na benda baharo ki himen ki para ki bawan shong retreat kumbashis patamngut babaharo ki niyo mahad ya ka jingay ka jingar ko lempakan ya ka jing duway inner healing retreat ha kerteng upa baru kon baru mensi mbakuit ka jinga e jongo try jongi Jesu Christ Pat ka jingi jongo balay. Lempat ka jingi sulak jongo men siem bakui. Kindon rain khad bat pi barro. Ko himen ko para nginang yusngo na hijim pule min takasngi ba uble ulong unongap lamborot baba. Bas ngawlem ya barro. Ulakwa ban kedup ya barro. Ulakwa ban kring ya ki barro. Sya ka jingi ka jongo. Ngiru ngilong ki kon lamborot. Haba ngi peit ya Jesu namar usharai yangi uyalam linti yangi ulakwa bangin ya mahdi ke jingi jong bonsin haba ngi kamkongu ya kapop pat ke jing sngo ba jong ka perte ngi klat ya kan ke jing khar jong Jesu bonsin ngop ngi ngop ha kapop pat ngi pen sosi pen ban ya Jesu man le ki pop ka bangi le kalong ka jing kan tai ya kan ke jing khar jong Jesu haba ngi tam sneng haba ngi aidwir habangi lemon habangi wad ya ka rompong jong ka perte ngidam bin so si ya Jesu tongin kular ya Jesu minta Jesu ngilong no ki kon lambarot baba bangilong shisha ki kon ki bakongu ya me ba melong nong sharai jongi melong nong hap lambarot jongi Jesu be it map yangi side good yangi bangindup id yame bangindup kongu yame bangindup yai rengkat bat me bangindup yama jingit name nga pala play badan por baro pada happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jim parkat daki di daki kam daki jingle klet daki jingle pala jonga daki jingle pala jonga daki jingle pala bakrab e jonga namar kata nga karpad ya kamaria bakui kabayaisa katisoti ya ki angel bakiri kuit bari pi ko himen ko para banduai na kabinda jonga how try ublay jongi ublay badon bol baro ni sene yangi padandala mapi ki pom jongi unyalam yangi shaka jingim bam jikut amen
Traikin ratku bleisteyangi Traikin ratku bleisteyangi Kristo mapo Kristo rapuno Penim jongi penim yangi Traikin ratku bleisteyangi Traikin ratku bleisteyangi Kristo mapo Kristo rapuno Penim jongi penim yangi Burom ku bleishajro Badhakindo jingsu Haki ben riu baho Padon kamon baba Ngiyaya royame Nginamban imane Ngiyay pendon buro Badnis kungu yame Badnis kungu yame Kutrai ku blaze imne Kupadon borbaro Kukun marway kupa Kutrai uji sukre Kukun lang rodu blay Bakit kipo pertay Tobriang kajing kerpan Tus ngau senayangi Tus ngau senayangi Deitang mami baku Deitang mami utran Uway bahag kita Mami ko Jesus Christ Mami bayay lomblay Hajing yalong kaway Baru men siyang bakuy Hagaburong upang Hagaburong upang Amen To ngin nia Dubai Ngi Dubai nagabinda ki jing tumo shime shime jongi Ngi Dubai nagabinda baharo ki himen ki para ki bawan shimenda ha kane ka inner healing retreat Ba baharo ki bawan shimenda ki nia mad yaw jisu ki nia jingko hai jingkya met par mensia Ngi Dubai ru nagabinda baharo ki bapangi bashitam ki batyaha ki hospital Don bun ki inka seng ki balinga mensiam halor ki jimpang jongi bayit batoin jongi Ayu jisu nang le kamperla halor baharo ki bapa kumjuru ya ki basham jinge bar ki basham jinja habun ki liang jonge jingim jongi Topet iet kotrai ya ki shakri jame bartos ngosene bante karhai halo jongi ya ki jingai jonge jinga e jame kramba da ka bashirhem ha ka jingkarmen ka jinge bat ka jingit kinyai ne barabor ha ka basharai ban bat ya ki hukum jame da utrai jongi Jesus Christ kun jame ubai im bat sensha rengkat bat me ha ka jingelong kawe jong men sim bakoi ublai junom la junom Amen Kejumpa ni kita bercermin. Kode dia kinang poplang brod, kiba penjot bat pen sapret ya kilang brod. Kajaka plang jonga, uang utrai. Namar kata kumni uang utrai. Ublay ki Israel, siapang kinosin syar ki badai ban sumaria upa jonga. Pila pen sapret ya ki kinun lang brod jonga. Pila beno ya ki, at pim syam sumare ki. Hakmingan pen sajaya pi nagabanta ki kambo manjong pi. Uang utrai. Nang tangan salum lang ki badang sa jonga kanun lang brod jonga na baro kiri sha ki bangala beno ki ban nganwan ya lambiang ki sha kari jong ki hi pat kinsa kha pat kinsa roy shikadai man ai ki ya ki nong sharai ki ban sumar sukhere ki pat kin shating shu imnes ngos air but an don uway uba cha uong utrai hakimi kan poy kaya uong utrai
Habangan penmi nagabantau David ya utanat ubahog pat un substantial kum usim pat un penyait da kajing start pat un sale ya kabadai bat kabahog keleng kari hakisingi jong u en sapelaj em ya ujuda pat Israel sa emsuk emsan pat en sa kodya u da kani kakerteng utrai long kahok jongi kaktien jong utrai Kesam ke baat pulai kena bang jiruai ke ban riu spak kendai punyo. Riu spak kendai punyo. Atrai dei mame unong syara. Ei rungam kerdu hapo sem jong me. Nong apu dei utra ei rungam kerdu shaling kaplang jerngam uya lambangan syong ta atrai dei mame unong syara ei rungam kerdu apo sem jong me uju yalam syarut kiwa basyam bangun dup syong pengat bad men sim jong akan ten atrai dei mame unong syara ei rungam kerdu hapo sem jong me harut kiwa basyam yang uju senran bahalen tika hop bagan em kerting jongu atrai dei mame unong syara ei rungam kerdu hapo sem jong me Kajing puli baar, kajing puli nagasiti Paulus bakho chagi Kristan Ephesus. Ko para mentaho Kristisu ya pi ki ba menshwa pila don chajangai ba. Lawan yalam hajan hakas nam jungu Kris namar long kajing suk jongi bala pilong ko weyengi ki bala long ar. Bad ubala pin klem ya kaken ro ba ya klat jong kajing ya shun ta ka ba puntu hala ka jong ka do ya ka ain jong ki hukum bat ki duston nyam kanang bondup la ban theo hala de wei breu pathamai haka jaka ki balong ar ta ka papen wan ya ka jing suk bat ondup la ban pin ya suk yangi baro ar how blei haka wei kamet ling ba ka ding phana bada kum tau pin kut no ya ka jing ya shun ulawan bat ulai alap ya ka jing suk happy ki bala don cha jing ai ba ya ka jing suk ha gitu ki bala don na chan namalang ba jong u ngi baro ar ngi yorung shauk pa hau wei mensim kak tin jong utrai Sembahyang Haleluya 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 Ilang brod junga syashkor ya ketin junga ngai itu ya ki pat ki bod ya nga Haleluya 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 Utrai undon rengkad bat pim Rengkad bat pilu kajimpuli naga gospel bakuit kat kumu Markus Kaburum hame putrai ki apostol kila wan pai shau Jisu bat kila ya tulut hau ya baro kaba kila le bat lahi kai te wala ong haki to ya wan tang para mapi shaga jaka ba kencha bat to shang tai kindia na ba la don shibun ba ki priyu ki ba ya wan ya le hadu bakim yo porshu wat ban bam kumda kila le da kaling
tang para maki syaga jaka kabakenja te bun ki bruyu kila yo I bakila lei bat kila tip shano kumda kila yapmi nakishnong barro bat kila mare syakata ka jaka daka kejat bat kila poi hashua jonki habau jisu ulakiar nakali ula yo I ya upaid ba baduk babun badulas ngusene yaki namarba kila long kum gilambarot kibam don nyong sharai kumda ulas tang ban hikai yaki bun kiye ka gospel jong utrai Kecingyo yeme ku Kris. ko hemen ko para bayid hautrai Jesus Christ ki jimpule mendakasni ki vanra hangi ya ka jingi kai ha lor ka jinglong uble ha lor ka jingkwa uble naga binda jongi uble ule ayu naga binda jongi kai ka jinglong ka ba kerpang ka bangi barong tip syapang uble bona preng jongi ngi ong uble ulong ka jingi but Henry ngideben sotu palat ya ka jingid uble udon ka jingkwa ban syong ban uble udon ka jingkwa ban pelong yang iki konjom uble udon ka jingkwa ban snusene yang i barong uble shimkwa wat ibe na padeng jongiru bajano nakata ka jinglong jongu nakata ka bor jongu naka jingisne jongu naka jingkoi jongu naka jingsuk kaba utarwa hani kane kalong ka jingkwa jong uberle naka binta jongi dei naka taka daw ni yosngoro naka jimpule ujaramia nongya tulepa uong ba baro ki bruyu ki de bandon haka jimpe jong uberle pa wadlada ujaramia ulaki kai bun sin ye ki bruyu hangalor kat jingkordor jington kamban kala kabamut halor ka jingchot kaban sajia ladangim yadren kat badu bale hakene ka benta kabangila puson menta kasni kawan ra jingkerman ye ki bruyu kawan ra jingtengen ye ki bruyu bat kane ka tin kabang yusngo naka kitab Jeremia kalaban pinsngain shushu yangi ballong ki bayit bat ballong ki bawat ya ubale klemsangi namar bun ki bru ki don ka jingsno habangi ong syapang ubale ulong u aba apsha jingai ban pinshitam iki bru ba pinke ni ka hoko Henry hangne u Jeremia uang ubale ulong uba ap ye ki bru bakindu wan pai shau bakindu yomat ya ka jingi jong bakindu wat ya habangi ngap naka gospel ngiyos no kibriyo kila late wad yaw jisu kila lahap yaw jisu bad kila yid yaw jisu bad kila kwa ban sareng ka badu jisu kane kade ka jinglong ka bangyo I ha ubale u ap naga benta joni ubale u kwa bangin long ki jongu bangin yalong kawe badu kawe kaba mod om tangga jingduai kaba shipon arpor kawe kaba mod baro shi jingem jongi ngide banlong rengkat badu jisu ngide banlong pura badu Kris om don eye kaba ngibu shiliang palat ya kabor jisu ladangi mudur ya ka jingem jongi om don eye kabangila ban bu jingai na jisu ngila banong hoy kane ka benta kamde ka jongo blangimla ban ong baro shi benta jonga jingem jongi kaya de badu Kris ladangi tiang ngi dem ngi kren ngi kana ngi bam ngi di ngi pule ngi lejing le ngi tre ngi kta nadong shadong ka wan hapo ka jimpe jongo jisu kane kadega jimmut kabangi ong ngide ban wan shau jisu ngide ban yid yaw jisu bad ngide ban don hapoka jimpe jongo nong sharai bad ngiyusngo haka gospel minta kasni ya kane ka pang
Kibriu kila wan wad ya Jesu kum gilamberot kalem nong sharai. Kibriu kim shimla madia ka jingedu bale hadu kata kapo. Namar kim shimla sngotu ne kim shimla don kibriu bakadau ya kibriu shaw Jesu. Te kila wan shaw Jesu. But kilong kum gilamborot bampatio margingi. Let's say hapadeng jongiru don born hapadeng jongi. Ngilongi baduai, ngilongi balait jinyaseng, ngilongi balait mas, ngilongi balait sacrament, ngilongi ba pindap yake jinyaseng ing baro henre kaddu kadwai haba wan ga jinge ha ga jingem jongi ngistang ban tolor bonsin. Ngistang ban du jingermen bonsin. Hakamat ki jinge ngim don borshu. Namar pale ngim shimla tur shaw Jesu kumgil ambrod kulum kalam nong sharai ngim patla pura yaka jinglong ubale haka jingim jangi lada ngim lap yaka jinglong ubale haka jingim jangi ngin kerlalong kumgil ambrod kalam nong sharai war ladangi duai war ladangi late mas war ladangi late jingyaseng war ladangi pelud por haka jing duai leze nginumla ban yamadia kane ladangim aitilut pura yaka jingim jongi hau Jesu deina kata ka daw ko himmen ko para ha ka shiti jongo Paulus bakusha Ephesus ka ktino bale ka kranshai ka dahar ngilong ki buryu bala sa jingai na ubale menshua hangne shua ka jingwanu Jesu Shua ka jing pau jongo Jesu. Shua ka jingi ab jongo Jesu hal or ka dem bana ngilong ki buryu bala sa jingai na ubale. Bad ngitip tangi ju kitip siya pang ubale. Shua ka jingwan Jesu. Henry nadu ka jingwan Jesu ka parte baro ka we kalastang ban yusno but stang banyi dia Jesu kane kadega jingya per kabau Jesu lawan rasha kane ka perte ladang ikli bale ka perte baro ka we ka yidia Jesu bale baro ka perte ka wadia Jesu bale bare baro ka perte ka don kam ya Jesu namar lempa Jesu kibriyo ke bala sa jingai kilastang ban wan jan badu Jesu ulong kata ka bor ka bala penya kendu yangi badu balai bad kae ka ba pelong kerpang yangi ban yakendu yau balai ka tino balai ka ong kamba ke kai u Paulus bakui ka snam jongu Chris kalong kum ga gam ka snam jongu Jesus Christ ka don ga bor ban pendai yangi bad ka bane ka snam kalong kum fedikol kasnam jongu Jesus Christ ka pendait yangi ka penyajan yangi ka kro yangi ka kring yangi shabane ladangi barong ilong ki kon janga balang bag kay kata ka bor ka penyalong ka we yangi kade kasnam jongu Christ kumno ka balang ka yasha kamat namar kasnam jongu Christ kasnam jongu Christ ka penyarindi ya baro kasnam jongu Chris ka penkud yangi baro kasnam jongu Chris ka pelong yangi rikoid kalam kasnam jongu Chris ki don gi nompop but ki don gi bahok lese namar kasnam jongu Chris ngi don tangi bakoid tangi bahok namar shisin kasnam Jesu ka kring yangi shaka balang ingi ki basa jingai kumno ngi sa jingai don bon ki bri ki sa jingai mendaru hakabala don bon ki bri ki sa jingai haki inga sem jongi don bon ki bri ki sa jingai na ka jinya silok bat kabala don bon ki bri ki sa jingai na ka jinge wan hadin ga jingwan jisuru don bon ki bri ki jid ben sa jingai haba ki buriu kim treben pediang ya Jesu aka jingim jongki kinsa jingai na Jesu kinsa jingai na kabala ladang ngi yait sakama ngi sa jingai na Jesu ladang ngim pediang shu ya ka sakramen ngi sa jingai na Jesu
Ladangim late plapop, nisa jingai now Jesu. Ladangim shimenda shirham yakamas bakoid, nisa jingai now Jesu. Don born girukam, kibriu, kisa jingai now Jesu. Ya kibriu kibasa jingai, kin one pai biang shaw Jesu, bukumno ki kalalong kibriu kibatraishnong jongu Chris. Kumno ngilaban kalalong ki kun la jong jongu Chris. Kade lembagas nam. Uni ubanay ulong kas banay jong kasnam bakardor jongu Chris. Don bon ki buri ki duai sha kasnam bakardor jongu Chris. Don ki bariu balay duai riu balay sha kasnam bakardor jongu Chris. Bad ni don rosary jong kasnam bakardor jongu Chris. Kabangi duai habangi le riu balay kasnam bakardor jongu Chris. Kaya ka ban sajahangi ngin sa stang banjan badu Chris. Ngin stang banlong ki kun jongu Chris. Namar kasnam jongu Chris kadon ka bor ban pen kuid yangi. Kadon ka bor ban pendait yangi shaka donu jongu Chris. Kasnam jongu Jesu kadon ka bor ban pendait yangi shaka bala. Kasnam jongu Chris kadon ka bor ban tan yangi shabane. Ka bor snam ka jongu Chris kadon ka bor ban pinkre jakana ka benda jongi shabane. Nakatagadaw ko himen ko para habau Paulus bakud ong ki kibri ki bela sa jingay ba kilawan yalam hajan hakas nam jongu Chris. Pamindang ide ben sautu kumno ngilawan jan badu Chris. Me haka gospel ki ong ki paid ba kilawan ba dia Jesu. Haba u Jesu but ki apostol kila kindria jaka ki paid ba kilawan bu dia Chris. Namar bale kilalap bau Jesu udon ka bor ban tanya kibriyo. Kilalap bau Jesu ulong uble basisha. Te kim shimla taid ban wadiyaw. Walada ki haban ya jingay ba. Kilawan na jingay ban wadiyaw Jesu. Kaniru kalong ka jingmon kibriyo kila jingay ba kabamol ki gentil. Ki ribaro jangi gentil. Kisnong baro jangi gentil. Kibriyo kiba mane ye kiblaita menjua kila yino ye kiblaita namarba kila lap bau Jesu ulang ublay but kila one tour shaw Jesu habangi don gipa habangi don haka jingdum haka donut haka mensiam haka jimod jangi habangi long kiba matla ngimla ban sautu ya kane ka jimaya and reshisin bangi sautu ngistang ban wanjan badu Chris u Jesu ukring yangi lembaga ne ka gospel lembaga ne ka tinu balay u Jesu om lada uno ubri wadiyawu kin shem shisha ya ka jingtengen kin shem shisha ya ka jingsok kin lap shisha ya ka jingido balay kin yomma shisha ya ka beneng ha ka jingim jonki minda uno ubri kano ka buri bakwa ban ma dia ka beneng ngide ban don Jesu Kalam bat ya kakti jongu Jesu. Kalam pediang ya Jesu aga jingem jongi. Kalam aiti ala desha ka bor jonga snam jongu Chris. Ngimla ban yomat satya ya ka bor bat ka jinga e jonga baneng. Ban poisha baneng. You don't come ya ka snam jongu Chris. Om doni veiru na pedeng jongi. Bala ban poisha ka baneng. Kalam ka snam jongu Chris. Lada don kino kibriyo kibaki kai kompong halor kane kapang kiriben sautu kalam da pediang pura ya Jesu haga jingim jongi kalam da id ya Jesu haga jingim jongi kalam da shanya pura ya Jesu haga jingim jongi kimla ban poisha bane dese habaya de bat kane ka jingi kai jongo Paulus bakoit bat ka jingi kai jongo Jesu haga gospel kat kum Marcos ka kranshai ka dar yangi kumno kibriyu kiba imjingai ba mendaru kilaban poisha Jesu menda kumno kibriyu kiba imjingai ba naka jinge hato kilani amban poisha bane kane kaktinu baleka om kalam kasnam jongu Chris ngimla ban wanjan shaka bane kabamud baro ki niyam jongane ka parte kidon tangkawe kalindi menda tangkawe katulam menda kata kat lindi kalong Jesu Chris
kata ka telong kalong ka snam jongu Chris ya ka jingiap jongu Chris ka jimple snam jongu Chris ka jingiap jongu halor ka dimpana kain kalau kata ka lendi ka ba iat lilang yang ibaro ka ba pinyalong ka we yang iway pa iway klemper ka niam klemper ka jait klemper ka jinglong bryu ngi barang yalong ka we dagane ka bor ko himen ko para ki bru ki wad yaw jisu uno ubru kloy ban wad yaw jisu kin lap yaw namar unom kin tait no yangi lada manga bad mapi ngidon kata ka men siam banai tilot pura haw jisu wad ladangi don kino ki jinge ha ka jingem changi wad ladangi don kino ki jingjin jar ha ka jingem changi wad ladangi don kano ka jingtalot ha ka jingem changi ngin solong ki ba seizo namar Haka snam jongu Chris ngidon ga jing light lord pura. Haka snam jongu Jesus Chris ngidon ga jing koit kaba pura. Haka snam jongu Jesus Chris ngidon ga jing light lord pura naki pop jongi. Tongin wad yaw Jesus kum gini ki pait ba kila late wad yaw Jesus haka rekenja. Kila shong kila snap. Bad haba uble ula peit yaka don ur jongi taki brio ulas ngausene yaki. Kasnam jongu Chris, kas ngausene na kabinta jongi. Kadono jongu Jesu, kas ngausene na kabinta jongi. Baap na kabinta kilamborod bapai shabu. Tongilong kum kita kilamborod bawad klem sange Jesu. Tongin ino yaka jinglong jonga pop. Tongin bretli alade shakabor jonga snam jongu Chris. Kanamba niru ngilong lamborot jongu Chris bad unsalong unong sharai jongi nong sharai jonga parte baro kawe kumba ong u Trump ubayale nagabinda ka president jonga Amerika haba kile kibrio pilom boss minda badu ong ngamde boss ngadon tang uwe u boss uta ulong u Jesus Chris hadukat no kalong gabas ng utanan, banyos ngo na kasindurjo, uwe uburyo, bayalay na kabinda ka, kardan baningkong jangga parte, kalong balong president jangga Amerika. Badu udang pinbana parte, udang saki na kabinda u Chris, bad ngalong lambarot, bawad iyaw nong sharay, badu nong sharay ude u Jesus Chris, badu u Donald Trump, u pinbana parte, ba tang u Jesus Christ ulam boss jongi ladangi don ki vei pat ki boss ladangi don ki vei pat ki bru ki bang ni perkan bade ka bor ba pinim yangi ni bakala tang u Jesus ba ngitip hagini gisngi la syasiat yahu henry ula laitim namar upla ba u Jesus ulam boss jongi lada u Jesus ulam boss jongi lada ujisu ulong klidu jangka jingim jangi unia da yangi un pelait im yangi bangin light im na ka jima bangin light im na ka jing sunio bangin light im na ka jing jod namar ujisu u boss jangi ulong nongya da na ka benda jangi baro ko himen ko para tongilam baslur ban on badai ka bohol ujisu de boss janga ujisu de klidu janga ujisu de ublay janga ha u ngamane ya u ngashania bad kalemawu ngamdon jingim shu hagane ka partai aiba ujisu nangkar ku kardo ingi lembagane gi ukrish bakoi balong ba ishirhem iabu ko jisu ba id karko kardo yangi pensle yangi penkantang yangi penkuid yangi dakabor janga snam jame namar melong ublay janga melong utrai janga ban melong nom penim janga enyaro ya utrai Jesus Christ ko himen ko para tangen plai ka jinge jongi in pidiang pura ya jisu pidiang ka bor jongu halo jongi halar ki inga sem jongi nakabinda ki ba pangi ba shitam jongi ni plai ka jinge ba jisu ulong u boss jisu ulong u ken rajongi u jisu ulong ka bor nakabinda jongi kan marjur wa ke balai spa ripuwe lai spa ripuwe ngange jublei upa don bor
bishar yangim Nganged hau mensim bakut Apalang katolik bakut Hajing mapop hajing mipang Bad hajing im kabam jukut Ko himmen ko para hagane ka sngiu trai ka bakatsan to nginang du kathen riuk nginang duwai naga binda bahara ka jingaye ka bangit trang bangin pidiang pura ya jisu ha ka jingim changi bangin langi lamparo changu bangin shania tele telan hawu to ngin IT ki jingang no changi baro ha jisu minta Nakmentau pa buku cingi bishop cingi Glinda baki katkis baki long marbor kinong sharai bayane jungu Chris baki sharai kilang berat dak cing 8 yaw Chris man mento yala de ni kerpat eme ko trai ni karpa di me ko trai nakmenta kane karumpai Kristan cingi bangin yarap iwe ya iwe pat barabor pat pen em hak jing suk kumbala alam da unong sharai jungi ujisu ni kerpat eme ko trai ni karpa di me ko trai nakmenta iwe pa iwe nangi badak ba em hak jing suk pad ublay ngindup yale barabor panlang kinong pinyasuk hapa la karampai ni kerpat eme ko trai ni karpa di me ko trai nakmenta kinong sharai babha padi aine jong karampai jongi pa ublay indup khod ikikun jongi hakman shakri u pangindup yarap ya kiban long kibayane ni kerpat eme ko trai ni karpa di me ko trai nakmenta kibreu baro badakabas ngothu katno kakrau kaching I jong ublay yaki bakindup yo sngaw ya kasur jong u bakin sha elade pansha yalam da ukris ni kerpat eme ko trai ni karpa di me ko trai ablay ko pa iwan bu hakama jame ya kini ki jingkar pat barit jangi pensle ya kini ki jingkar pat jangi pamenang pen khlain ya ki jinge jangi pen khlain ya ki jinge hakabalang babaro ka prate kenya mat ya ki jinge jame ko trai patkin pidiang ya me kumnom penim jaga jingim jangi ipanya kene dau kristu trai jangim Amen. Kenapa jangan lupa balai sepak nyepulai, lai sepak nyepulai. Tu priang ko trayuku bangi terwai go dono jongi to shem bangi terwai go dono jongi to shem ban pen kentang kumju hak ma jong mi ko pa nirala jing terwa jing em dono jongi jing ai namar jing knya tu priang ko trayuku bangi terwai go dono jongi to shem bangi terwai go dono jongi to shem ban pen kentang kumjo hak ma jong mi ko pa kan kiu ka jing terwa jing em dono jongi jing ai namar jing knya tu priang ko trayuku bangi terwai go dono jongi to shem bangi terwai go dono jongi to shem ban pen kentang kumjo to ya duai ko himen ko para baka jingknya janga bar jampi kan long ka priang hun hau blay upa badon bor baro to zurai dan nyar kiti jong na ka benda jiro to buram teng jong bejimentoi ni balang ta pet I ya trai ya ki jing shakri jame patos ngosene ben teker hai halo jongi ya ki jingai jonga jinga e jame
kanamba da ka bashirhem ha ka jingkarmen ka jingei pat ka jingi kini ai ne barabor ha ka basharai ban bat ye ki hukum jame da utrai jang yu Jesus Christ kun jame ubai im bat san sha rengkat bat me ha ka jingelong kawai jang men sim bakui uble junom la junom Amen. utrai undon rengkat bat pim Ringkat bagi to kindiu ya la ki to nut kita kisah. sangin ai ngu ya utrai uble jangim Asyam da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jim pe nim yangi haman la ka pon bat ka jaka banai ngu yame ko kin rat ko pa ba kui ko blei badon bor bat bam chikut lemba utrai jongi u Jesus Christ uba nabar ka jingi sune ka ya jinglom ba pop ki brio ula pendri dialade ba en kayawu na ka teizudi da ka jingsha shitam halor ka dim pana ula pelai tingi na ka jingya bam chikut pada ka bami pa na ki baya ula ai hangi ya ka jingim bam chikut pada margata rangat bat ki angel bat ki arkengel ki kats em bat ki hima bat baro ki pait berlin bat ki bo jang bane ngirwai ka jingwai ro yame bat ni pen bana klem sangem Bakut, bakut, putra. Bakut, ublay, kipat. Neng bat pertay, kidap. Nakaburong jongbe. Wai hosana syajrong. Wai hosana klemput. Wai hosana yublay junong. Ya roh yutabawan. Haka kerteng putran. Meneng bat pertei kilat. Daka burung jongbe. Wai hosana syajrong. Wai hosana klemput. Wai hosana yublay junong. Pohimmen ko para hakene ka por ka bakan tang tam to ginai ti ya ki jingang nu changi parro bangin dup yomar shushu ya jisu ha ka jingim changi lempa ka jingwan ki ajung men siem bakui bangin num ino ya bulano lanuru ha ka jingim na ka jingim changi bangin ya rengkat badu bangin kongu ya bu bangin roy ha ka ne ka jingya de bajan badu namar ngi ki bacha jingai ba ngilawan poi shajan ya jisu namar ka jingid barkasnam changu dashisha melong bakuit ko trai kata mei jong ka jingkuit barro namar katang i karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka pa ya umen siem jame kum ka umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet barkasnam jangu trai jangi u Jesus Christ Agapor baladino yavu badala ka mons nabha ula pediang yaga jingsha shitam ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage sinran u to shim bato bam nakane pi barro namar kane kalong gamet janga ya ka bainaiti naga benda jumpi Hagaju ke rekomendala le bam ulashim ya ka kuri pada ka baingu biang yame ulaya ka hala ke sinran u tushim batto dina ka ne pi barra namar ka ne kalong ka kuri jagas nam janga janga jutang batte mai bad bam jikut ya ka bain pen mi naka benda jambi bad naka benda ki babun naka benda ka jimma yaki pop to le ya ka ne ban kan mau yangam Kosnam bakardor jangu Chris topen kuit yangi topen kuit yang mensiam hadim pen kuit
เป็นคอยเป็นเคียยกิบปังกิบชิตอย่าด่ายังอินาวบาเมนกะจิมมายาจงกะจิงเอ Kata sin bangi babu ne uku bangi di nagane kakuri ni pen benaga jing yap jong me kutran tahadu men wan Namar kata ngi ke ba pen menda ya ke jingia bad ke jimmi pa chungu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar mela new yangi ki ba bit ben yang hagama jomme bar ben shakri yame da ka bas nge verin ngi kar pad yame bangi ke ba yo binda ha ka met bad ka snam ukris ngin long ke ba la penyat le khawe da umen sim bakoi Token mau ko traya ka balang jame ka bala priang hasatala ka pertei but to penjana ya ka ha ka jingi renkat bado Francis pa ba ko jangi will but marwe no bishop jangi but bahar ke lingdo but kirinium token mau lemru ya ki himen ki para shinrang but kinte ki bela yotia da ka ba kermen ya ke jimmi pan but ya bahar ki bela klat no ha ke jingi sne jame top diang ya ki shaga jing shai ka ma jame to isne yangi barangi karpad ya me Parengkat bad kamaria te iso di bakui ku kemi jongo blai. Ku jasa bakui do kurem janga ki apostol bakui, ku Francis de Sales bakui, bad baru ki rikui ki bela pensoba ya me pateng la pateng. Ngilong ki babit men ya binta alem haga jingim bam jekut, bad bangini Robert pendon boram ya me da ukun jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhavu kanlong hameyu blayu pa badon bor hake jingelong kave jung men sim bakui baro kaburom bad ke jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin duwai kumbau Jesu lahi kai yangi ngitrang nadu ka donut banya jan badu Jesu banginum ino Jesu bangin yamat ya ke jingi jungu blayu pa Duai na kabinda baro kini ki shispa tamod ki himen ki para ki bawan shimenta ha kane ka inner healing retreat pakin ya mahashisha ya Jesu ha kane ka sngi ka bakut jangka ne ka retreat pakin late pai ta ka jinkamen ta ka balai duit dap da ka borumen siam bakui kopa jangim ba ha bening ka long ka bakui ka kapteng jame kanwan ka hima jame ka long ka mon jame ha kindau kumba ha bening So I ngi menda ga jimbam jungi ka bahala kasngi patamap yangi kran khang jungi khombangi rungi map yek vele sniu yangi padwa delam yangi shaka jimpen shoy kan rei the light yangi na ka basiniu top light yangi ngi karpat ko trai na ka jing siniu barra ha ga jing spoon jamme tai jing suk jing sign ha ga sngi jungi kramba da ga jing arab ka jing isne jamme ngi light baro bona ka pop bangin yo jing da na ka jing jin jar barra Kadbangi dang up kemelendi aga jingkarmen bakuin, but ka jingwan pa jungunong penim jungi u Jesu Christ. Amar ka shumme kalong hima ka shumme kabor shunom Ko try Jesu Christ me u bela on ha ki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. What pay the pop jungi Henry aga jingai janga balang jamme, but ha ka jing spoon jamme, tai ha ka ya ka jingsuk. But ka jingat le kawai kat kum ga mon jame mame uba im bada basensha junom la junom ka jing su ko trai kandon barabo renka but pim dab da ka jingi do Christ tongin yaingu markalia kun lang ro meu bakit do Kun lang ron, ni bakit no kipop
hakami ukun lambro jeng belai hakami bakit nak pop jeng pertai so kita ke bela kos ke jeng gawai jeng ukun lambro Kena buat ceruai ke bah sispa berapa sispa berapa Ngatrang yame Jisu Ngatrang ulok ume Bandup bentngen bandup skaule Ulok bait yangan Ngatrang donu jong me Yang aban ai ching shlu Xiao xiao han ta ngan pa xiao Ki jing kus lai bangun Ngatrang kas nam jong me Bansa jing tnge babu Ban pler men simba bli jonga Kum xiar nella bla pra Ngatrang jing mong jong me Bandana jing mensa Ban knub yang posen rang Ban la jing ting je ma Ngatrang yame Jisu Ku sakramen jingin Ban samet simba tlojongan Try Jesus. Das nam melong nong sharai babo melong nong ngap lamborot babo melawan haga jengim jengi benda sebagai nega kami unit bakuin mela shindi pura yang mela penkarang yang jeng terang jaga dono jengi mela sene yang mela sene yang kiba pang kiba shito sene yang kiba laja sene yang kiba sakama sene yang kiba jengai pa lagi kasem jengi shaga bala waktu jami Tese halu jongi ko Jisu ya kacingay ka jingko Tese halu jongi ko Jisu ya kacingko me Tese halu jongi ko Jisu ya kacinglaing ko Angin yo por banjom halor ke jingko la babon jongi Angin lang ibayay ni marmi ko Jisu Ay borengi ko Jisu Dok yangi ko Jisu Tuwa nang aplang roto ba Wanang sharay baba Iwan badia me Iidia me Gintrang ya me Karto ya borengi pon Kiba jingay na me ko Jisu Hallelujah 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 la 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 la
hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh Jesus, ya das हमारे गीता का स्नाप कर दौर का जमे या बारो गिरी की कौन जमे की बला शिमंदा हागने का मास पर कोई न जान पड़ना चिंगाई आई बारो की नंगियों के चिंगे डांच का स्नाप जान या नाम या की कौन की बला चिंगाई न में हागने कर ले मात या इंडिया का परते बारो का वे की का सेंचुंग ये का बलांग चुंगी या किस्नु की ताऊ चुंगी बारो Jesus I pour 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 hallelujah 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 Tong in nia duwai Tos ngausene bandon lem bat ki pai jame ngi karpad kotrai but yalam yakito kiba mela pendap da ki jimaya bakinja bene bakinjam naga jingim barim shakabati mai dau Chris utrai changim utrai undon rengka gut pim Blay badon bor baro in karkuyapi upa badukhon badumen sim bakuit yaleisup ban penbana yakakubar bah jung utrai daga jingim ka jumpi Sim nombar ke ban arspan ripuai. Arspan ripuai. Skap angel kirwai habneng lagi duita lagi tam surbat yang kashlai keleng simba krau kirwai yaro laudate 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 Maria laudate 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 Maria Kaburam haupa berukun simbaku Marlong amin kong junta berapor senam lacunam am Ini rau utrai Jesus Christ senam lacunam